ka office BDO Mawsynram sinari blok hakas balang kelalej banjurip ya kejipentre ya skhim shnaying bala baitingka ng baga sarkar pedang kawlatip kung ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin hakas ng Ryngku East Kasils District. Kane ka jinglej jurip kadai hadin baka office BDO kali opedang ya kasiti ng sarkar jela ng ba mission director SRES halor kasiti ju ujor da Menteri Dwara Nongtyrnem uba klurningson dona balkano bo Sordar Dwara Nongtyrnem uba arwan paiwan shnong ula penon kam bakla ya ketika skhim da kaba INOC pathar ba shimadu sanajar sanspa kawe ki NOC nagipay ba kamtam ki bumday ki trajela bakin yo shnaying shnasem ya kajing Tohkit lale da uba F1 yang ubadai APO hadin kajing bomla banwan video nakidaw ki bomla Hiar ba nakal yang Sordar Dwara wala ka office klapa e kashiti Henry ukhlem wan mi ya kane kajingwan jurip kabala penlong APO banya syakmat ya kajing Tohkit kabala penlong ka shnong Ryngku kum man kadaw hangne banakal yang ki menteri Dwara kila yang persya berkeno ba Sordar ula senchardon bormarwe bat shimadu sanajar sanspa ka weke NOC bat ya kapisa kaba uyoru ukhlem ra akmat Sordar Hima dangshan kila lejru bani kendu ya UIM ilaka ka KHDC bandawa wengno iuna ketika kam. Hakabedai bukan ni haba ka office jong block development officer nanti po Mawsynram ya yo pediang ya ka city jing ujor bagi don kita ki benta ha ka jing pen don kam bakla kam tam ha ka liang ki bos nsyar ha ka jing ai ka ni ka NOC ha ka bedai ben pentrei ki ni ki skhim PMAY-G ha po jong ki ni ki shnong bofer jong ni ka Dwara Nongtyrnem Sordar ship te nakaliang ka office jongi hagani ka por ngi wan khnang hagani ka shnong Ryngku bazar na ka benta ban Tohkit banya ya kita ki borok khoj ki jing jor gi ba ka office ka jongi ka yo pediang te bat ru ngila penlong ru kendiat ka jing Tohkit ka balong da ka ba shim interview individual shimat ya kini ki beneficiary jong kini ki bayo ekni ka skhim PMAY-G hapo jong kini ki shnong bafer te badro nakaliang jongi ka office trekam haba mentang iwan ban Tohkit ekni yang parla ban ai kanu ka report ha ka baide ekni nrei nakaliang jongi ngin ra shwa shapo jong ka office jongi ban scrutinize ban khmi banyak ha shwa ki kita ki benta bat ya ki benta ki ba hadin ngin sapen mi lomba ka report ka jongi wa ya ka ba kanang la man khamsai la kata ki borok ki long ki bade ni am hapo jong kani ka area hang ni kani ka Ryngku bazar circle area ki don sau pu arngot ki ba la yo priang ni kani ka skhim ha kani ka snam ko bamenta te ngila khot ye kini borok sau pu arngot kini ki beneficiary na ka ban Tohkit ki ha ka jing Tohkit ki don ki benta ki ba ngisham ki de ki jing nomor ba haki nong kendong hi ngi duna shibon ka awareness level pi te kata ka de ka we ka benta te ya ka benta ka ba menta ngin parla ban ong te ngin sa ai ka report hadin sisngi arsngi nomor ya ka niru ngi haban pa support district level ba state level